Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Ipriang sumbai pi baro syaga bati CTV rengkat bat kimat mentah kejan miet ka khatway tarik Risau arjar arpsan. Ngini sedang da kimat kubor na kejela. Ka New Trap Border Dispute Redressal Forum kala keno bagi jingya kenar perengki khasi penar bat kijai penriau Karbi haki snong ki badon khaput jong kejela Meghalaya bat kejela Assam kadai na ka jingken shot jong ka Karbi Anglong Autonomous Council. Dr. Mukul Sangmau balong nong yalam jongga Trinamool Congress. Ula kentai waria ka jingkam baki don katto kat ni ki MDC jongga TMC ki balalik penyeso bat ki wei ki party shwa ka election syaga Garo Hills Autonomous District Council. Ula ong bakum ki nong yalam hapok ka party ki don kam bani trailang da ka jingya sungtu jingmun bat bani penbek ya kino ki jingbam ya sungtu jingmun. Ki samla na kejala Manipur ki bawan pulih hanong ba Shillong Meghalaya ki lapunlong ya ka jing yesong kelan mengor hakmat ka Manipur Bhavan ka badon hanong ba Shillong ban penpau ya ka jing persya halor ka jing penprano ya ka yeng ka bala rim ka bala tei nado ki snem khat khandai spa laipo AA. Kajing persya jong ka Shillong Manipuri Students Union kalong halor kanong rim baka Manipur Bhavan kabala tipru kum ka Red Land Building kadon ya ka khana pateng kabayadai bat ka culture ka tenrai bat ka lariti jong ki jai penriu Manipuri ki pasyong basa ha ka jela Manipur. Kaseng Kongres ha ka jela Meghalaya kala thang pen daw da ka dong musa omsyu da ki mombati ban pen ngiu ya ka imlang ka salang kapala sakhi hakini ki khindiat na ki khindiat sni ya ka jing sya peniap ben jong ki hybrid ha ka leng ka jela ha ka jing yalang thang dong musa kapala long ha phlau jong ka Congress Bhavan la pelong ru ya ka jing duai na ka benta ka jing ja thait ka mensim jong ki knarit ki balangat ha ka jing sya khat jubor ka jing em ha ki riu beman. Secretary jongga Meghalaya Pradesh Congress Committee uba Manuel Badwar. Ula penrem jur ya ke jingkren jong sembut menteri rangba uba kemi ya ke tenat kampo yeng uba Preston Tensong Dangshen. Halor ke jingong baki kemi ki kpa ki deban pikir bahaya ki lagi jong ki khun haba kren halor ke jing jar ngai jong u hybrid kershan bor karmudai na ka yingsa bat ya ka met jong u lalap ha ka step khandai tarik Risau arjar arpsan narut surak klau maupan. Usembut menteri rangba ke jelau bakmi ya ketanat transport uba snia balang dhar ula ong bakarai ka syong hakipait ba laki menjur neem ban penpoi ya ka rel kit mar ne ka rel kit brio syarilum khasi ba jaintia ula ong ba ka sarkar kalong ka bakloi ban yeslok bat kipait ba halor ka ne ka man la kalong kano ka than shwa ban shimi karai. Kipulet kila kemyo brio bala subajur bau bat bor bat peniap ya ka kena ka badang khalai snem hakawai ka Shinong Haribhoi district kila pentip bau ni brio bala tip kerteng kum u yaine karsati arfu arsnem karta u bat bor shwa ya ka bat hadin kata usa peniap kajing tokat beni ahlor kane ka kam kadang yan bat kipulet kin charge sheet ya u hapo ka khat saus ni hadin bala pendep ya kajing don kambaro. Ka sarkar jela menta kadang up ketien na ka Ministry of Defence jong ka sarkar pedeng ban ai ya ka jaka ki sipai na ka benta ban pen kenria ya ki brio ka syong basa hatem yo molong usembut menteri rangba ka jela ba snia balang dhar uba pek ya ka tenat pen roisor ula ong ba kani ka kam haduk menta kadang don hapo ka yeng bisyar bat on sala ban penbek watla kandang kham simpor sakat tu kan ni. Katanan karep karyang jong ka sarkar jela kalaya simenta ha ka program bala pelat ya ka skim Pradhan Mantri Dhan Dhana Kisan Yojana daw menteri rangba aduk ka riu Narendra Modi da ka bapet ya ka program lembah ka live streaming ka bala penlong ha Integrated Agricultural Training Center of Shillong. Kinong rep na ki blok prepare jong ka district kila yo bani simenta ha gani ka program. Ka Office Divisional Forest Officer Jaintia Hills Wildlife Division Joai kapun kutno ya katayo lekmen Wildlife Week ha District Library Auditorium Joai halor kapang Human Animal Coexistence.
Haga jingelang lapun ko buramru daga kusnam Wildlife Samaritan Award syaki reu shimet bat yaki kenhon ki bala yo ban pelaj im yaki merat klau hapa West Jainti Hills District. Ki nong yalam jong ka Ribhoi Youth Federation bakun tup yau president ba people thank you. Bat ki nong yalam ka sengkmi ki zone ki circle bat ki unit kila senran lang haga jingle buram bat haga jingle on tap ya kamet badangsa jong u kensai hun lang nengnong u general secretary jong ka RBYF sengkmi. Ya ga jingle niam hayeng sa ha umroy madan lapanya itu Reverend V Trang ubadai pastor in charge jong ka Maubo pastorate hanangkat ga jingle niam le rukom naduk na yeng tat hadu pandapoi halum jing tap ka dorbar umroy pulun. Mentapat ini kami yakimat khobor nagari. Usembun Menteri Rangba ka Karnataka DK Shiva Kumar ula pentikna ba ka Lalbagh Botanical Garden kanam syakta haga project road tunnel haga ba ulaong ba on penon kam tang sipor ya jaka ban bu ya kitum kitam. U Shiva Kumar ulai itu balamang shipau klor tengka nak benta ke jingpen roy ya ke Lalbagh bat ula kular ban le ai mardor halor kimat badon kam kum ke jingpen kho ya ki jabo jaban ke jingpen syai ha ki surok bat ki jakayen kali. U Menteri Kambari jongga Afghanistan u Amir Khan Muttaqi ula lek ban jingo ya ka Darul Ulum Deoband da ka papan pau ya ka jing sngungu halor ka jing it na ki Musliman ha India bat banjur ya ka jing yadai ka khams kam hapdang ka India bat ka Afghanistan ka jing wan yu ka jong Muttaqi kalong ka bakongsan bat ka wan ra jing kermen na ka benta ka jing yadai ka batmai bat ka jing pentikena ba onnom don ki kam persya ya ka ri India na Afghanistan. Kasonali Ghosh, Director jongka Kaziranga, kalayo pdiang ya kusnam International Union for Conservation of Nature, Kenton R. Miller, haka World Conservation Congress ha Abu Dhabi nagabenta ka jingla ban penek pensa ya gijaka balayada. Lapun kuburam ya ka nagabenta karukam penek pensa ka bapenya so ya ka jingtip tenrai bat ka sayan jongka juk menta haka ba kaba penyat ya kapak kum ka Manas bat ka Kaziranga. U Menteri Rangba ka Tamil Nadu UMK Stalin ula kren syapalat shipho hajar teli ki Gram Sabha ha ka jela borok kuwai da ka bapen pau ya ka jing persyang ban penkup bor ya ki snong bat ban penklan ya ka sensyar pai ba. Ula kentu ya ki snong red ban bo ya ki jing temu bakong san ha ka thain ban weng no ya ki kerteng ki bala pensyong nong rim ha ka jai ban riau ban kentiu ya ka pule puthi bat ka jing bha jing miat jong ki kentai bat ban pele jing mut ha ka jing penek pensa bat ka jing pen krek na ka benta ka ayom slap. U Lieutenant Governor jongka Jammu and Kashmir Manoj Sinha ula ai buram yau Lance Havildar Palash Ghosh bat u Lance Naik Sujay Ghosh ki bala klat no hakapor baki yakun persya ya ki le no ha Kishtwar ula ai khublai ya gajing shlor bat gajing pha ka bakrau yala gajong gajing im jongki bat ula kular ba karihi barok kawai ka don hasenda jongki bahiyeng hasem jongki ka Manithanea Makal Kachi lani ka MMK kala penrem yau Menteri Kampo yang ke Sarkar Pedang Amit Shah halor ke jingkran jong u ya ke jing kakun jong ki Muslim da ka baong ba kilong ki ba penpai penpra bat ki badon jingmut ha ka kam sain pertai unong yalam ka MMK UMH Jawahirullah ulaong ba ke jingkran jong Shah ki temu ban penmi ya ke jing ya kan ar pedang ki jaj menriu haswa ka election ha Bihar bat ula kentu ya ki nong yalam ban yalap ya ke jing teli bat ka suk kesan kawai ka kena de balun ke bedang kendai snem karta na Mysuru kala Shah syok dusman bat Shah thambor ha ka ba ki jinglap jong ki nong pej benia ki pen I ba ki kala Shah dung bonsin da ki tiar banep ki pulit kila kem yo kartik na kolegal ubala don lupa haka jamin na kabenta ki kam runar ke kabaula le mensyua hadien ba kila bot dien yo u lengba ki dur CCTV
Laong bakawai ka khana pule doktor na Odisha kala syak le bi ijat hajan kawai ka College Shimet ha Durgapur kabala penlong ka jingbitar ha barok kawai ke jela kat bagi pulet kidang penlong ke jing token katanat ka kot ka khia jong ka West Bengal kala pani ya ka Kaipot kat ba ke jing ya khi kilami halor ke jing senjor ke jing para bat ke jing penslam ya ka hok ha ke jing ja ki bakum kini ki baladem kini 4 kilong gimat kubor nakiri ke perthai. Kajing le jingok jong menteri rang badu kari Narendra Modi sya Tokyo kala plelat ya kajing ye trailang hapdeng ke Japan bat ke India kabala khot ka Eurasia Investment Partnership ban kentiu ya ki project baya trailang ha Central Asia bat Shanghai Cooperation Organization. Kaplan ka kentup lang ya kajing ai pisa jong ke Japan bat kajing penterikam jong ke India. Kaba penle jengmut ha ka jing pen poi mar ka boarding ba penmi na ka sngi bat kal air bat ki karkhana ki ba he bayar ban yele persya ya ka rukom trikam jong China u president jong ka Mongolia u Khurel Sukh ukna unwan sha India naduk ka khatlai tarik haduk ka khan riu tarik u risau ban pen klan ya ka jinge trelang hapdeng ke India bat ka Mongolia bat ban rakhi ya ka jinge dei ka baladap mentah new posnem ka jingwan jong u kan kentup ya ka jinge lang halor ka khai ka culture bat ka art ka bakentiu ya ka jinge trelang ha ka boarding ka jinge da ka puli puthi bat ka pateng hapdeng ki artli ki jai ben riu Unang mikmat jong ka United States badang syudap bensyat kam u Sergio Gore bat u Secretary Kambari u Vikram Misri. Kilaya keren halor ke jingpen klan ya ke jingi trailang bapura jong ka India bat ka US ha New Delhi ya ka balatip kum ka Global Strategic Partnership. Ugor ulaya kenduk ru ya u External Affairs Minister u S. Jaishankar banyathir ya ka jingi trailang jongki arliang mamla bat kimat bakongsan jong kathan hagi sausngi ba wan sya India. Ka Kaipot kalamaham baka jing ai jing yarap ya ka Pakistan na ka International Monetary Fund ka bajuja man kapor ka penpau ya ka jingduk ka bakrau jong ka hakaliang ka yo ka kot bat ka jing bumdan ki jing penkela ki balak ban yo i ka ba penlong ya ka ban syaram shilenter ka Kaipot ka kedoru ya ka jingbom yahap jong ki data ka jingbom la ban pendap ya ka thong jong ka revenue bat ka jingkiu jong ka ram ka sya kumta kala kentu ban pensyai bat penkelai ya ka rukom trekam kenang ban la biang ban yeng halaki jong ki kejat om dunai nyongut ki pulet kilayap bat khatlai ngut kila mensau hadien baki lekno kila thombor ya ka wei ka skol ai jing hikai pulet hadera Ismail Khan Khyber Pakhtunkhwa ha ka jing thambor la don ru ka jing bethai bom bat ka jing set suloi ka ba pau ba kum kini ki kam le no kila nangjur ha keleng ka than ka Kaipot kala banjur ba ka jing pendep ha ka por ba biang ya ka kat duriau kan ke Santurai Port bat ka jing penhe ya ka kat ling sun Jaffna kalong ka bakongsan ban pentikna ba on ke imbiang ka Sri Lanka ka Kaipot kala mahamru bagi jing kelah ka sain perthai kila ban penkut ya ke jing kiu wat ha bagi menteri thamai gitmu ban penstet ya ki project pengroi bakongsan jong ka than chitai ka Kaipot ka kam baga kunhon sansyar jong Muhammad Yunus ha Bangladesh katmu ban penklem no ya ka DGFI bat pentolot iksipai da ka bujli da ka Islamic Revolution Army lani ka IRA ka ba yasok bat ka ISI kani ka jingkela ka badai ka jing penbor na ki kenhon besyirkai bat ka ISI jong ka Pakistan ka bu jingmai ka Bangladesh ha ka jing yakun persya ya ki kamle no bat ya ka jing shong shngan jong ka sanchar pai ba Unang yalam jong North Korea u Kim Jong Un ula kentu ya ki sipai bantai ya ka kenhon sipai ka bomla ban penklem ha ka por ba pen inam ya ki tiar thma thmai ha ka parade ban rakhi ya ka jingda propose nem jong ka Workers Party ula kular ban penklan ya ka jing ya dari bat ban persya ya ka jing bom hok bat ka jing sansyar donbor klem da penmi ya ka jing berten persya ya ka US ne ka South Korea Itu gilong kimat ko blay.
You can be laid back and yet never be late. While others value money, Jets 24/7 values you. Reliable, easy accessible, safe, and affordable. Your very own and first aggregator in the state of Meghalaya. Go local, go Jets. Download the app now.